Ban ïohi ïa ka jingwan poi ki kam pynroi sha ka thaiñ kaba ngi sah, katno ka long ka jingkmen kaba khraw ban ïoh pdiang lyngba ki lad jingïarap lane ki skhim bapher bapher lyngba ka sorkar, ka lah ban dei na ka sorkar jylla lane na ka sorkar pdeng. Hynrei haba ki paidbah ki ïohi ïa ka jingtrei tor ti pat, katno ka long ka jingpang met. Namar na ka sorkar la pynmang ïa ka jingïarap ban kyntiew ïa ki shnong ki thaw, hynrei ki nongshna lane ki kontraktor ym baroh, hynrei ym lah pat ban len ba ki katto katne ki trei da kaba peit ruh ïa ka jingïohnong ha lade. Kawei ka surok ha Ri Bhoi District kaba don sha ki thaiñ Patharkhmah, kaba ka jingjrong jong katei ka surok ka dei 9 kilometer, kaba la pynmang ban shna na Patharkhmah sha Umpyrtha War Mawsaw. Kane ka jingshna ïa katei ka surok ka dei na ka skhim Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana lane ka PMGSY, ha ka jingpynmang pisa kaba 4 klur 66 lak. Hynrei na ki dak ki shin ha ka rukom pyntrei, la ïohi ba ka jingpyntrei ka long kaba tor ti bad kaba pyntrei tang ban ïohnong u kontraktor. Haba ka rong kaba la siang ha katei ka surok la lah ban khlong tang da kaba pyndonkam da ki kti briew. Bad katno hi kan neh lada kin wan ïaid ki kali kiba kit ïa ki jingkit kiba kham khia. Ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, na Patharkhmah Circle, ha ka jingïalam jong u President u samla Pynkhraw Makri, ki la leit ban jurip ïa katei ka surok, kaba la long hadien ka jingïoh jingujor na kiba bun ki paidbah jong katei ka thaiñ, ha kaba ïadei bad kane ka jingpyntrei tor ti jong u kontraktor uba shna ïa katei ka surok. Na ka liang jong u samla Pynkhraw Makri u la ong ba mar shen ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah katei ka thaiñ halor ka jinglong jingman jong katei ka surok, ka seng khlem da buh por ka la leit ban hiar ban sakhi sha katei ka jaka ban jurip ïa katei ka surok, ïa kaba la shna tor ti bad la shem shisha ba ka surok kaba dang shna thymmai ka dei kaba la shu shna tang ban dep rukom. Na ka liang ka HNYF Patharkhmah Circle, hadien ba ngi la ïoh ka jingujor na ki paidbah jong ka dong ka thaiñ War Mawsaw, haba ïadei bad ka jingpyntrei tor ti ïa kane ka surok, na ka liang ka jong ngi, ngi la wan ban jurip da la ki jong ki khmat bad ïohi mynta ka sngi ba ïa ka surok la shu pyntrei tor ti, ha kaba ngi lah ban tan tang na ki kti ruh ban pynpra ïa ka surok. Katno tam lei kan neh slem lada kin wan sa ki kali kamai bad kiwei kiwei ki kali kit jingkit. Kumta na ka liang ka seng ka dawa jur ïa ka bor ba dei peit ïa ka office jong ka PWD ba kan jurip da la ki jong ki khmat ïa ki officer ki jong ki ba kin wan ban jurip ïa kane ka jaka. Ba na ka liang ka seng kam hun ïa kane ka jingpyntrei ïa kane ka surok kaba shu long tor ti. Kumta ngi kyntu jur ruh ba dei ban wan peit bad dei ban leh bha ïa kane ka surok, namar ba kumba ong ka ktien, ka surok ka dei ka budlum jong ka roi ka par jong ka dong ka thaiñ. Kumta ngim kwah ba kane ka surok kan shu long tang kum ka jingairong pynitynnad ha ki samoi lehkmen. Hynrei ngi kwah ba kane ka surok kan long kaba neh slem na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Ngi ïohi ba kane ka surok ha ka jingwan jurip ka jong ngi ba shilynter la shu pyntrei tor ti bad ka rong ruh ka long kaba stang. Ngi lah wat tang ban pit da la ki jong ki kti. Kumta ngi kyntu jur ïa ka office ba ka dei ban wan mar mar sha kane ka jaka, lym kumta ka seng kan leh da kawei pat ka sienjam halor kane ka bynta. Khublei shibun.